MeghalayaPost.news. Sorkar jalalang bagatan Animal Husbandry and Veterinary mentaka singi kalapan benapat ba badan hadu arpsaw Tylli Shnong kibla Shah Ktah jur na kajinglin shop kaklam African swine fever babon ki Sniang kilayap kansan bat kani kajing Shah Ktah ki kantub hagilay Tylli ki district kata ka East Khasi Hills West Khasi Hills bat ka bakham Ktah jur kadai Haribhoy district ling bagati ka notification ni kajing Pynbna ka Sorkar kalapan mi hukum ban shemi kilat jingada ling baga provision of the prevention and control of infectious and contagious diseases in animals act ar hajar khandai baling baga ni hukum lakhang banwanra Sniang na syabar nina kitu gijaka ba Shah Ktah shakiway pat gijaka khnang banyada ka jingpur state kani ka khlam ka balak ta jor kinong ri Sniang ki Shnong ki blada ban Pynbna baladan ka jinglen shop kani ka khlam African swine fever ki kantup ya ka Shnong urk sewa pathaw maulai maukenro pig breeding farm hanong kasan RPBE kedam kulai mau kedam lum umpi nong thmai umsling propabi lum nong rim nong thmai kedam salai ular umroi madan mau kajam maulai umrenja mau phanyo wa lulong em rong pharkong yarong shorshor sait sning nong pedang balaban saro nalor kiwei pan halor kani ka Jingiap klam ki Sniang ka Sorkar kalabu iki kendon bahaban bu renti na ka benta banyada ya ka jingpur state kani ka klam hapo ka jela MeghalayaPost.news.